consideration. Ka Jaintia Student Union ka la pynlong ïa ka program ban pynsngewthuh halor ka jingma na ka jingdih drug ha Saint Anthony's College Extension, Byndihati, East Jaintia Hills District, kum shi bynta ban rakhe ïa ka jingdap 50 snem jong ka seng. La wan ban ïashim bynta ha kane ka program da i Extra Assistant Commissioner ka East Jaintia Hills District, i F1. Ïa kane ka program la shongknor da u General Secretary ka seng, u Bah Treibor R Suchen. Ha ka jingdon ryngkat u Principal ka Saint Anthony's College Extension, u Father George Lyngkhoi. I Rini Beth Patlong, iba na ka Mihmyntdu Community Social Welfare Association, i la batai halor ki jingeh kiba ïadei bad u drug ha ka imlang sahlang bad kumno ban pynlong ïa ka imlang sahlang kaban lait na u drug. La wan ruh ban ïashim bynta ha kane ka sngi da ki samla pule ka Saint Anthony's College Extension, Byndihati bad Khliehriat Higher Secondary School.